khublei api baroh ki nong pe jong ka Good News TV. Ngis ngau tanat shibun ba Bynta ka tayo kala day ka Bynta ka ba ka bangin yo ya kani ka Jingpynshai ha ka bidai ba ka Jinghikai shong tarai shapang ka Jingpynbaptis. Tingi don hangni ya i pastor Lyndan Syiem bana po ka balang presbyterian mauro mo pastor. Ting singutan na shibun ba ngin yo shibun ki mata kasngiro na pi kum bangila yo manhakatayo kabaladem. So tanat penyo punya kendu kumne ka Good News Studio ban penyak chaprang ini program. Ito khublei shibun pastor. Ti hagani ka por haswa mangin ya chaprang bat kani ka program. In bu akhamat U Blei Jingiasyllok. Ka kerteng ka bathyang tam ka jong drive onong penim jong i Jesus Christ. Kan long lem kan long rangkat bangi hagani ka por ha bangin yo ban stang ya kani ka Bynta ka ba jong kani ka interview ha ka bede ba ki Jinghikai shong talrai shapang ka Jingpynbaptis. Misyania bagi baroh ki bangingin yo ban pendep long ba jong kani ka program. Kan long da ka jingalam ka por ka jong Syiem jong me. Pendon kami la ujong usyakri pastor Lyndan Syiem. Ba ila ban ai ya ki Jingshai. Bat ki Jingmut ki bajalio ha ka bede shapang jong ka. Kersian bor lang ingi ha kani ka por ba kani ka program kan long ka bayai ya ranti nado pasdang hado ngindayo ban pendep ya ka. Misyania ngi ai tidul ha ka kerteng ka bran bor tam ka jong tribe unong pan imbe jong i Jesus Christ. Amen. Amen. Pastor ngi beteng ya kani ka Bynta ka ba Hai. jong kani ka jing batai ka jong pi ha ka bede bat ka Jinghikai shong tanrai shapang ka Jingpynbaptis. Hai. Pila ong bun sin pastor manhakatiyo ka baladem. Hai. Ba ka Jingpynbaptis kalong kadak ka bapaw syabar. Kadak ka bapaw syabar. Hai. Ngan kali pi na markata kadi kadak ka basyabar jong ka Kadak ka basyabar jong ka Kat kum ka testament bathamai ka Jingpynbaptis kamlong ka jingsat ya ka tingit na kamet. Lumne ka jingsat ya ka jingbaman na ka longren yang jongi. Henry ka longtang ka dak ka basyabar jong ka jingtrei pala ka jong Blei ka ba Lyndan Syiem. Ka stish kinong Rome ka lenong ka ba Nriyo ki dekot lai bat sao ko ongkum ni Rome Nriyo lai bat sao. Ne pim jutip bakat kiba nangi ya kiba leyo penbaptis ya Kris Jesu la penbaptis yang iken ya kata ka jingiap jong u namar kata ken la betep yang i bat u da ka Jingpynbaptis ya kata ka jingiap jong u bakat kumbala penmi pat yu Kris na kibayap da ka buram ka jong pa kumta bangiru ngin yayat ha ka jingtumai ka jingim. U Apostol Paul hangniu hikai ba ka Jingpynbaptis kalong ka dak jong ka jingpenyasyok ya kibanget baru Jesus Christ ha ka jingyap bara ka jingbipat jong u. Kalong kumba mangi kabumut manga bat mapi rukong. Kalong kumba ngila yap lem batu Christ ha ka dingpna bat nang tangila mi pat lem batu ha ka sngi ka balai. Kapausay na markata, baka Jingpynbaptis kamla ban sat khot yagi pop jongi. Henry tang ban sakhi yaga Jingpyn khot nagi pop ling baka jingyap yapli u Jesus Christ. Day na kine ki Jinghikai jong Apostol Paul na ka Bible bautaw Augustine of Hippo ubalong way nigi start theology uba krautam hakipor menshwa kisnem jong ukilong laispa san busaw hado sauspa laipaw hadin ukris. U Augustine of Hippo ulabatay kumni siya pang isakramen. An outward and visible sign of an inward and invisible grace instituted by Jesus Christ. An outward and visible sign of an inward and invisible grace instituted by Jesus Christ. Lajan baroh ki balang Protestant ki pediang ya kani ka Jinghikai jong Augustine syapang ka Jingpynbaptis batru syapang ka Jingkawai utrai bakilong kadak ka basyabar bat kabala ban yoi jong ka Iadei ka basyapok Syiem kabamla ban yoi kabala seng daw Jesus Christ
ngan ong biang kong kadak ka ba syabar ka bala ban yo i jong ka jing ai ka ba syapok man sim ka bamla ban yo i ka bala seng dau Jesus Christ. Khublei sibuan pastor. Ki parlok nong pe ngeit scam kilayo ya ka jing sngu thu ka ba janai bha ha ka be dei ba ka to ka jing pensyai ka jong pi. Pila ong ru ba ka Jingpynbaptis kamla ban sai ya ki pop jongi hale tang ban sakhi. Ya ka jing pen khoi na ki pop lang ba ka jing yap ipli u Jesus Christ. Pastor don kinu ki jing hikai na ka Bible ki ba kren sya ya ka ni. Ki don kong ki don. To khmi bentai ka ni ka jihi kai ka jong u apostol Petros ka bagi shim na ka sti ka banin kong jong Petros ka lenong ka balai ki dekot arpuwei. Iwe Petros lai lenong ki dekot arpuwei. Haki sngi u Noah haba udang tau ya ka yingling ha ka ba kindiat ki mensim kata kalong prangut kila yo lat im da ka kabaha ka jingpen shisha jongka kata ka Jingpynbaptis ka penim yangi mentaru ong ka babu no e ka jingtingit ka do henry ka jingwat ka jingatip lem babha U Blei da ka jingmi pat yau Jesus Christ. U Petros hangniu penia srim ya ka Jingpynbaptis bat ka jingpelat da ka ha ka por jong u Noah. Ka jing shlei ka ba sau posngi kala penyap yau kun ban riu satalak kani ka perthai. Henry ling ba ka ju ka U Blei ula pelat im ya ki prangut ki badan hapo ka yingling prangut. Ha ka ju ka rukom ling ba ka jong ka Jingpynbaptis U Blei pen idak bau pelat im yangi ki badan hapo ka jutang jong ka jinget lani hapo ka yingling jong ka jinget. Namar kata lada penon da kanu ka rukom Pynbaptis ru ken mau ba ka kalong tang ka dak ka ba syabar jong ka jing trei phala ka ba syapo dei ka jing sad ka ba syabar ka ba pelat im yangi henry ka di ka jing ai U Blei ka ba pelat im yangi ki ba don hapo kumbangala ong mene ka yingling jong ka jinget house of faith kenang ban khamsha shu tungin puliru ya ka common language version pitip kong bakala mi menta ka common language version ka bala penmi da ka Bible Society ti ngan shim na gani ka common language iwe Petros lenong ka balai ka dekot ka ba arpo ki briu ki badon tang kendiat ha ka yingling prangot ha baroh ki lalat im da ka ka balong ka dak ka ba kedau sya ka Jingpynbaptis ngap kong kabalong ka dak kaba kedau syaka Jingpynbaptis kaba pelat im ya pi menta kamdei ka jingsat no ya ka jaklia na kamet henry ka jingkular bala pelong U Blei na ka jingatip lem babha ka pen im ya pi da ka jingmi pat jamu Jesus Christ ka jingpenim kalong bet da ka jingyap ya pli bat da ka jingmi pat u Jesus Christ da ka dak kaba syabar kabalong ko kapau syai hang ni baka kamla da leliru bansat ya kipop na kamet ndre kalong tangga dak ka basyabar bat ka jingkular bala penkhut ya ki mensim bat ki jingetip lem jongi da u Jesus Christ dei na markata bangi ong baka bor jong ka Jingpynbaptis kam syong ha ka jingjeliu jong ko lem ni ha ka rukom pendai ya kata ka ki met jongi henry haga jing trei phala U Blei ka ba hapok mensim ban penkhut yangi nakipop bat ban ri pen im yangi hapok ka yingling ka jinget. Khublei sibuan pastor. Ngimdan thli chuban batai. Namar ki jing batai ki jong pi kila long ki bangam jeliu shisha. Tinga ngeit scam ba ma piru ki parlok nong pe jong kane ka channel. Pinda yo amat ya ki jing kyrkhu bat pin yo amat ru ya ka jing Syiem Syiem ka ba thamai bangin su thu kham janai syapang kani ka Jingpynbaptis. Pastor haba Pynbaptis ya ki khulung. Ngi ju i ba ki kame ki kpa ki ju khot khawai. Khot khawai. Hoi ya ki bhaying ya ki bhasem khamtam ya ki nyakha nyaman mo. Hoi. Ting aku aban boy kani ka Jingkylli na markata hatu ka Jingpynbaptis kaya sariem bat ka jingiakrku jong ki khasi manhandai. Hatu ka Jingpynbaptis kaya srim bat ka jingiakrku jong ki khasi manhandai.
but shapang ka jingkawai Hoi. ka jingkot iki bahayeng bahasem kamtam iki kinya Ya kha kha hoi. ngakwa bat ong kumni kong ngakwa bat ong kumni phi ki ba pe ki ba khmi ye ka ni ka program phila ban khot khawai yanu ru hakapor ba pipen baptis ki khon ki kur ki jat ki kha ki man ki marjan marpa nakaliang jo ka balang ru kani ka jingkhot jong phi ka jingkhawai jong phi kam dei ka kam balang lani ka kam men sim kani ka dei bet ka kam yeng jong phi lada khawai ru long lada khawai ru long ka shong bet happy ki kimi ki kpa jong itai ba pen baptis ndrei ban jubab e ka jingkylli Kiba ar ka jong phi kong ka Jingpynbaptis kam don jingiadei ei ru bat ka jingiakrun wat laki don ki brio ki ba penia srim bakla ya ka Jingpynbaptis bat ka jingiakrun ka balong ka rukom jong ki khasi menhendai ka sngi Jingpynbaptis kam dei ka sngi ban wat kerteng ki khunlung hendrei ka dei ka sngi ban penbana pajba ya ka kerteng ka ba ki kimi ki kpa ki la dep ban jit lupa u pastor shim thau bat tanjo ya ki kerteng khunlung laki biang ne lani lada ki kerteng kikup ne kum bajule habajer khon ha ka Jingpynbaptis u pastor u pengentang bet ye ki khunlung kat kum ki kerteng bala ai de ki kimi ki kpa ha ka por Pynbaptis u pastor u shim ki kerteng ba ai ki kimi ki kpa bat u pensle da ka na shalang mat badu ong u ka u ai ka kerteng nga Pynbaptis ya phi ha ka kerteng jong u blei kpa u blei khon ba u blei met semba khoi u ni u blei u balong lai ha wei un long u blei u jong phi na do menta bat hadu bam jukot amen Khublei shibun pastor. Kata ka jing batai ki jong phi kala ngam ha ki jing but ki jing perkhan. Namar ba ka jing batai ki jong phi kala batai shai bet ba compare lara khawai ne ada khawai ne ka shong ha ki kimi ki pa mo ka shong bat kata ru ka shong kat kum ka jing kan kum ka jing la ka jing kot ka jing la ka jong ki re kam don jing as no bat ka palang kam dei ka kam balang kam dei ka kam sim kata ka dei bet ka kam yin hoi te ka ba pila batai hadin ru tu kala shai ba ha te nginya phai ba de manta sa sha ka ni ka wei ba de ka Jingkylli ka ni ka wei ba de ka Jingkylli ka ba de shpang ka jing long ri ru khot te ka Jingkylli ka ong ka ai bat ka jing mot jong ka jing long ri ru khot ka jing long ri ru khot ka jing long ri ru khot lani ka confirmation ka long ka wei pat ka subject ka ba yar bha ka ba ngin se keren khambha ha ka wei pat ka por yamanta ngin shu jubab lengkot kumni ka jinglong ru khot andala dap khat saus nem shaneng karta kalong ka jing phla pajba hakmat ka balang bangi pediang bat kubur ya ka Jingpynbaptis ha ka ba imei pa kilara ingi shayeng meni ha ka por bangidang khunlung ka balang presbyterian ka shim ba andala kenjo khat saus nem karta kisam lalut kilala ban soto ya ka jinglong men sim ban kit kli na ka Bynta ka jingim lajong ban phla khmat ka perthai ya ka long tan rai Christian identity jongki baki long ki jo Chris ken mau na markata ba nadu bala Pynbaptis yangi ka identity lani ka long tan rai ka ba kong santam kam de shu ka long yeng lani ka kur lani ka jat ben riu lani ka ri ka long tan rai ka ba kong santam ya u lani ka Kristan ka de ka jinglong ki nong buot jo Jesus Christ ki khun ki jo blei bat ki dkhot chong ka balang upolu hikai ba ka long tan rai Kristan kalong halor ki wei pat ki identity hakani ka perthai hoi ka long kur long jat kalong ka badon kam ka jinglong nong shong shnong kalong ka badon kam henre halor kita baroh ka ba kham kong san kadi ka jinglong ki khon Kristan ki khon ki joble ki bangai au Jesus Christ sngap ngan puli ayu tho wa apostol Paul Galatia lenong ka balai ka dekhot arpu nyeu arpu pra namarkat ki bana phi ya ki bala Pynbaptis hau Chris Pila kup ken yau Chris mla don u Jew lem ni u Greek mla don u marau lem ni u balat luit mla don shinrang bat Kynthei namar pi baroh pialong uwei ha u Chris
Jisu. Khublei shibun pastor nakapta katu ka jingbatai ka jongpi ha ka bedei ban ka jinglong riur khon. Te ha ka ni ka por pan. Ngini phai sa ka wei pade ka jingkylli ka ongkum ni. Hanganu ba ka balang presbyterian ka aya ka jingikai ka basai. Chapang ka Jingpynbaptis. Kiba kum kinu kita ki jikto. Kidon shibun ki kot kiba kalapenmi ka K.J.P assembly, kiba lapenmi ki Synod ki Jangiru, kiba ai Jingikai shpang ka Jingpynbaptis. Kawai ni ki kot kiba ngijia pulia menshra kapor bangia penkre banong road kot kalong ka kot kabala tho dai late Reverend Dr. H.M. Rapthap. Te ngilak macembun ki kot nang tay naka K.J.P assembly book room na mot pran kadon roh hajawai kadon roh nongston ba kiwi ki jaka kiba ka assembly kadon ki book room te kani ru kadon hang ni kani kade kariti peniat balang jong ka balang presbyterian India bar hang ni kadon kani ka jingpla ka jingeit lani ka confession of faith kani ha ka page ka banungkong ka jingpla ka jingeit lani ka confession of faith ka balang presbyterian bangini tip kong bat ki pai ki bakmi kala ai ya ga jikai ka basai shapang ka Jingpynbaptis ha ka ni ka jingpla ka jinget bat kani ka kentup ya kiwi ru ki jikai shongtan rai lani ki doctrine jong ka Presbyterian Church of India bat ki don hang ni shipotali ki article lani shipotali ki mat jikai shapang ka jinget shongtan rai kabalang Presbyterian ka hikai baka Jingpynbaptis kalong ka dak bat ka sharp sign and seal ka dak bat ka sharp sign and seal jong ka long tan rai lani ka identity ka jong i hau Chris baka jingpla ka jinget ka article ba pra ngala sot nang to ka baongkum ni kalong ka dak bat ka sharp jong ka jingiasyllok jong i baroh Chris jong ka jingha arsin bat ka Jingpynbaptis ka ba daw Lyndan Syiem bat ka Jingiasyllok ha utrai kadak kalong ka bat ka sharp ka de Jingkylli Kiba kadak kalong ka bat ka sharp ka de Jingkylli Kiba ba un penim ya kita ki bala peniasyok ya lade baru Jesus Christ ya kadak lani ka sign ngila ban yui ka de ka Andre ya ka sharp lani ka seal ka bangimla ban yui ngi pediang da ka jinget na ka ni ngi song tho baka Jingpynbaptis kam day tang ka basu pendap ya ki niam ki rukom Andre kalong ka ka ba khoi ka ba kentang ka bangim day ban le sting dei namar kataken baka balang presbyterian ka hikai baka Jingpynbaptis kalong ka sakramen. Ti pila ban patai kambani shushu pastor. Kumba pila ong mantan ka sakramen deh. Sakramen. Ti ngijuong ka sakramen ka Jingpynbaptis ban ka sakramen ka jing kawai utrai. Ngidon arteli ki sakramen. Ti ka ikijimon jong ka kantian sakramen. Sakramen. Ka kantian sakramen. Kawan nagatenrai Latin sacramentum. Sacramentum kabamut ban penkentang. Kathauru ya ka jingbam smai lani ka jingiate jutang. Ban penkentang kathauru ya ka jingbam smai lani ka jingiate jutang. Kumta ka sakramen ka Jingpynbaptis kalong ka jingiate jutang ka bakhut bat ka bakentang hapadeng U Blei bat ki breu ki jong u. Ba unlong U Blei jong ki bat ba nginlong ki breu ki jong u. Kalong ka Jingpynbaptis leng ba ki miam ki rukom ya ki ki bala kular lingba ka jingialap ya ka gospel ki sakramen ki long ka visible word lani ka ktien U Blei ka bala pau ha ka rukom ka basenna visible word ka ktien ka bangila ban yui ka ktien ka ba pau senna ka kentien sacramentum kaya srim jingmot ro ba ka kentien Latin testamentum na ka bangiyo ya ka kentien testament ka testament barim lani ka jutang barim ba ka testament batmai lani ka jutang batmai kani ka kentien testamentum ka kit ya ka ju ka jingmot bat ka kentien Greek diatheki bat ka kentien Hebrew beret diatheki bat beret habang Jingpynbaptis sige kunlong jong ki kime ki pa ngi pendon kam da ka kentien sakramen
lani sacramentum kabamut hiru testamentum dia teke namar kalong ka jiate ia ka jutang bakhot hapadeng ikunlong ibala Jingpynbaptis bat U Blei. Ti khublei shibun pastor. Kijing batai kijong pi shapang ki sakramen. Sakramen jong ka Jingpynbaptis bat sakramen jong ka jingkawai utrai mo. Ti klalong sisya ki basyai. Bat habang ia pai bat mata sya kani ka wei ka jingkylli. Ngasukwa ban bu ya kani ka jingkylli ka baong ba. Ki wei ki balang bat ki kenhun ki jukylli te. Ki jukylli kumne man la kapor. Balai baka balang Presbyterian ka Jingpynbaptis ya ki khulung. Balai baka balang Presbyterian ka Jingpynbaptis igi khulung. Ka jubab lengkot kalong namar balat ho ha ka Bible. Kadai kata kong ka jubab lengkot habadon menu keli namar balat ho ha ka Bible. Ha ka balang banengkong kumba ka pau ha ka kitab ki kam ki apostol haba ki brio ki warlong Kristan la Jingpynbaptis ontang yukpa Henry ya ka long ying long sembaro kawai ontang ya ka kami Henry ya ka long ying long sembaro kawai kentup ya ki kunlong kena but what ya ki marauru pitip na em ki don lakumno santali ki household baptisms lani ki Jingpynbaptis baroh shi ying ha ka testament batmai but kini kilong kinuksa Kiba pila ban shema ka Bible da pi pliet ban pet eka kabanengkong ka yeng jong u Cornelius ki kam ki apostol si Paulan nong ki dekat saupu saudo saupu pra kabaar ka yeng jong ka Lydia ki kam ki apostol kan riulan nong ka dekat ka bakat san kabalai ka yeng jong u nong ab bendia Filipi ki kam ki apostol kalenong ka bakat riu ka dekat lai pulai kabasaw ka yeng jong u Crispus ki kam ki apostol kalenong ka bakat pra ka dekat ka pra kabasan u Paul u Jingpynbaptis ya ka yeng u Stefanas sa Korin ngisyame kaniha iway Korin lenong ka banengkong dekat ka bakat riu la kumno santali kinuksa jong ka Jingpynbaptis jong u kli lani ka kli jong ka yeng ba kita baroh ki badon hagata ka yeng badon ki start Bible ki bakentup ru ya kani bahan riu ya ka yeng jong gayos pensem iway Korin lenong ka banengkong ka dekat khat saw bat la benrap ru Rome lenong ka bakat riu ka dekat arpulai nakwa badong ipikong bat iki parabangeit bait baki parlok bakani ka kentin yeng hakatenrai Greek kadai oikos kabatau ya baroh ki dekat hapo ka ju ka long yeng long sem ka oikos ka kantup yuk pa ya ka kemi ya ki khun balaya tho ya ki khun samla ya ki khun long rip ki badon hapo kata ka yeng ka kantup langru hadu ka pateng jom ki ksiu tun ki baya salang ha ka ju ka yeng bat bun ki Bible dictionary ki kantup ru wat ikinong tray bat ki merau hapo ka jingsop jong ka oikos kini ki abut lang ya ka niam jong ki kenrat ki merau ki syakri ki abut lang ya ka niam jong ki kenrat namar kata ngila ban tikna bagi tei ki household baptisms ki kentup lang ya ki kunlung sngap ngan pulikong kani gadai na ka kitab ki kam ki apostol kalunong bakat riu ka dekat ka bakat san ti ndala Jingpynbaptis ya ka kabamut ya ka Lydia bat ya kiba yeng jongka kala syayam kong ki kam khat riu khat san tin dala Jingpynbaptis ya ka kabamut ka Lydia bat ya kiba yeng jongka nang ta khan riu lenong dekat lai pulai ti u kabamut unong abendi ula shim ya ki hakata ka ju ka por menmiet bat ula sat noi ge jingbong jongki bat la Jingpynbaptis ya u mau bat ki jong u baroh kumni ru ha kita ginuksa ngiyo iba layo jingkendu mensim ka kemi la ni ukpa henry la Jingpynbaptis lut ya ka yeng baroh kawai ubayo jingkendu dei tang uwei ubriu la ni tang kawai ka briu henry ki ba Jingpynbaptis kilong baroh kawai ka oikos baroh kawai ka long yeng long sem shimit unong abendia Filipi uyo jingkendu wat shimit hi baroh shi yeng kila Jingpynbaptis ki balang ba ki kunhon ki ba persya ia ka Jingpynbaptis kunlung
ki dawa bangin pensisha hangno bala kentup lang yegi kunlung haka household baptisms penban ngakwa banong ipikong dei maki ki ban penshai balai baga kentien oikos ka kentat igi kunlung haka testament batmai namara kiwe pat ki jingtho Greek jongga to por baraki we pat ki kep ka oikos ka kentup lang ya ki kunlung kena kenmai kata ka oikos ka jukun tup lang ya ki kunlung kena namar kata ki balang ba ki kenhon ki bapen baptis da ka bapen ngam ki kedau nuksa na ki kam ki apostol ya ki brio ki basya pen baptis marway hagarta ka jinglong rang ba kumno pat sapang kini ki bapen baptis hagarta ka jinglong rang ba ringi de bantip ba ki don arjat ki rukom Jingpynbaptis haga testament batmai ka Jingpynbaptis shimet kum yaw yunok nong Ethiopia ya kabala tip kum ki individual baptisms but kabaar ka Jingpynbaptis ya ki long ying long sem ya ki bala tip kum ki household baptisms kala syai kong Kala syai baha pastor. tengandang beteng syuk kong ngiso tu syai na markata baki household baptisms haga testament batmai ki kentup langi ki kunlung lum kum ta ulukas unjin dalatho ude ulukas subatho ya ka kitab ki kam ki apostol ulukas unjin dalatho balapen baptis ya ka oikos baroh kawai lat no ya ki kunlung kani kalong ka rukom katkum ka pater familias kani kalong katkum kata ka rukom pater familias jong ka to ka juk haka himarum haka pa u railot pat u raikot nakabenta ka jingim ki khon ki kti nadu ka kam hado ka jingatho shongkurim bat hado ki niam ki rukom namar haki tu gipor katkum ka rukom jong kinong Greek bat Rome si sien bau kpaula yo ya ka jingkalan niam baroh ki dukot jong ka yeng ki bot rengkat bat renti ya u Hoi ngila man so thu bau Paul baru Silas kile sulok bha ya ka yeng jong ka Lydia bat ya ka yeng jong nong ab bendia Filipi Henry ngakwa ba nong epi kim shim randin naga ba pen baptis ya ka oikos barokaway kim shim kentat ya ki kunlung kena na ka Jingpynbaptis Baroh siyeng kamot kiyo ya ka Jingpynbaptis. baroh si yeng baroh kaway ka oikos Hoy. Ngisingutan nat sibun pastor banyo sngew ya ka to ka Jingpynsyai ka jongpi. Ka Jingpynbaptis ya ki khulung ru ka kentup lang hapo ka yeng ka sem baroh ka we. ya ki kun jong ki banget Jongki banget hoy. Te pastor ngiju sngew teng ha ki YouTube channel ya ki pastor bat kinong hikai ka Reformed Theology. Baki pendan kam ya ka kentin Covenant Baptism. covenant baptism Ti ka kani ka Covenant Baptism da ka ba ka balang Presbyterian ka penbaptis ya ki penbatai kan dia kam ya syai kan. ikam tiga reform theology kadai ka theology ka ba hiar pateng nagi Jingkylli ki jong u John Calvin ka ba ula pensong nong rim na ka Bible kadai ru ka Presbyterian theology hi ka reform theology haba shim kulum kong kidon artili ki rukom so thu ya ka Jingpynbaptis ka bangala ka daw mene ka believers baptism bat ka covenant baptism ki balang ba ki kenhon ki ba penbaptis tang ya ki ba la san la rang ba da ka ba pen ngam ki penbaptis halor ka nongrim ka ba ki khot ka believers baptism ki hikai ba ka Jingpynbaptis kalong tang na ka benta kito ki balakot syakarta ban pla ya ka jinget jengki believers baptism kabalang Presbyterian pat ka penbaptis ki kunlong jengki kime ki kpa banget mdei ba ka penbaptis ki kunlong baroh ka penbaptis tang ya ki kunlong jengki kime ki kpa banget namar ba ki khon ki don lang hapo ka long yeng jong ka jinget lani ka household of faith ya ka ni ka jikai lakhot ka covenant baptism kabamut ka Jingpynbaptis ya ki khon ki ba don hapo ka jutang jong ka long yeng jong ka jinget ki khon ki ba don hapo ka jutang jong ka long yeng jong ka jinget bat ka nongrim jong ka covenant baptism ka long hi kumbala tho ha ka khtin ka jong blei pila ban puli ki kam ki apostol kalanong ka baar ki dekot laipu pra laipu kendai tiu Petros ulai thua ki to phen kala ka bamut bat an penbaptis ya pi
uway pa uway haka kerteng u Jisu Kris ya ka banyo maap igipop bat pinyo diang ya ka jingai u Syiem bakoi namar ka jingkular kalong yapi bat ya ki kun jongpi bat ya baroh kiba jngai kat kiba utrai u blei jongi un kot au ka jingkular kalong yapi bat ya ki kun jongpi bat ya baroh kiba jngai kamut igi pateng ki bansawan kat kiba utrai u blei jongi un kot au na kita ki jingkren jung apostol Petrus hakikam ki apostol ka pausai baga jingkular u blei kam kut tang hakita ki bakala ka bamun hendrei ka betengru syadu ki khun ki ksiu jong ki kat ki baula khot syaga jingpen namar kata ngisotho bagi khun jong jingeit ru ki khun jong ki bangeit ru ki don hapo ka jutang la itu ya ki kum ki khun jong jutang children of the covenant namar kata ki don hok banyo benta naga covenant baptism nang tahu apostol penrap susu bagi khun jogi kime ki kipa banget kilong ki bakentang sengap ngan puli iwei korin lenong ko banyo ki khot khat lai khat saw iwei korin nyo khat lai khat saw bat ka kynthei ru ka badan u tengah u bamnget bat lada umon ma u ban shong rengkat bat ka wat ai ba kan ino ya u namar kata lapan kentang yau tau tengah u bamnget ha kata ka tengah bat ya kata ka tengah ka bamnget ru lapan kentang ya ka ha uta u tengah lumda kumta ki khun jongpi ki lalong ki bam kentang henrei menta ki long ki ba kentang ken wala datang pa marway lane tang ka kemi marway ki long kristan ru ki khun ki long ki ba kentang ken ong ka ketien ka jong blei dai halor kaniga nongrim baka balang presbyterian jongi ka pediang bat penbaptis igi kunlung wala datang ukpa marway lani tang ka kemi marway ki dona po ka balang ngijule akum ta igi balang jongi mo ukpa umpat rung balang lani ka kemi kampat rung balang re kim penwit ki sya igi kun banra ka Jingpynbaptis lara yaki bala penbaptis yaki to habakum ta kilaban kylli ngan kylli mangani ka Jingkylli kong habakum ta kanu na kini Kiba Iadei ka believers baptism ne ka covenant baptism haka testament bat mai ngisham yakini baroh arteli ka Jingpynbaptis ki beriu shimet bat ka Jingpynbaptis ya ka longgieng baroh kowe katu bangala kadaw menne ka Jingpynbaptis yaw Eunuch nong Ethiopia bat yaw Saul nong Tarsus pila ba nong ka believers baptism bat ka Jingpynbaptis yaw Cornelius bat ka yeng ya ka Lydia bat ka yeng yaw nong Abbendi ha Philippi bat ka yeng pila ba nong ka covenant baptism ka balang presbyterian ka itu ya baroh arteli kumbaga pausay ha ka jingpla ka jingit ka balang presbyterian kani ka artikel ka bapra day ban penbaptis tang ya gitu ki bala kala ka bamut nakipop jongki bat ki bapla ya la ka jingit hau Chris kumunong penim jongki bat ya ki kun jongki kamut ki banget ki bapla yu Jisu Kris bat ya ki kun jongki tekawai pat ka nongrim baka balang presbyterian ka penbaptis igi kunlung kalong bau Jisu hi ulah pediang bat penbena bagi kunlung kilong ki dekat ki bapura jong ka hima U Blei ngan kelimenta mangai phi kong hangno bau Jisu ulah pediang bar ulah penbena bagi kunlung kilong ki dekat ki bapura jong ka hima U Blei ngala ban batai kinet pastor to batai kong di lada kamdei ru sumha ban pensyai ba ngan sana pensyai ngah di ngakan mau to kapor bagi kemi ki pa mo ki wan ra ki khun hoi di kisenran pat de ki kimsha ki be no iki be no iki le uji su ong kumno tu sya ki kena bakin wan hanga hoi naba ya ki bukum kita long ka hima ki beneng mo kadai kong fi hoi kadi kata Marcos si Paulo nong de khot bakhat saw tu sha igi kunlung ban wan hanga tu wat khang ru iki nabai ki bakum kita long ka hima U Blei la thoru Matthews lenong bakhat khandai de khot khat saw bat Lucas khat pra khan ri khublei shibun pisha enga ban kylli phi di khublei shibun ya phi pastor kandiat ngayo ban penpau kan dengan penkut ya kani ke jubab mukong hang ni ngi de ban penken mau
bahabala penbaptis gi kunlung jong ki banget kamut baki kimi ki kipa kila shim jingket kle ban pensane lagi khon haga jinget kristan kong pipi don ki khon nganga don ki khon ngila kular em bangin penhe pensane ki haga jinget kristan ka Jingpynbaptis namar kata ka sakhi bagi de ki khon kristan ba ki kimi ki kipa baka balang ru ka don ka jingket kle na ka benta ka jingpensan mensie ki ban penhe pensan ki haga khtiru blai bat haga jing kristan khublei shibun pastor ngada sunguhun si siya kata ka jingbatai ki jong pi ha ka bai dei bat kani namar baki ki khon ki kti ki jongi ki de ki per saramo na ka benta kalawai na siya al shisngi baki nang he nang san lang roy tham tam ha ka bai dei ka jing ka kenjam semo te pastor ka por kala biang bangin penkun nak syuai kani ka benta ka ba benta ka ba ar tingin peteng biang ya kani ka program ngapen kan YP ki parlok nong pe jong kani ka Good News TV channel ba hakat tayo ka babut pat ngin beteng bat ka benta ka balai bat pinang yo shu shibun ki jing pen syai ha ka bedei ban kani ka jinghe ka shong tanrai shapang ka Jingpynbaptis Chicken kong khublei shibun ya phiru mdai tabo fil akliya nga ngarong yo ban kliya phi ban phiyo ban ai ye ka jubab ka badai na ka khtir ka joblei khublei phiru ki parabangeit ban ki parlok ki ba khmi ban sngap ya gani ka program ti ini penkut da jingduwai mo kong pastor ini duai mo parabangeit de parlok ublei bu pa jungi bahabneng ya go ime ko try na ka benta gani ka jinga kendo lang bangi yo rengkat ba Kong Kloisimon Kharsyntiew hang ni ka Good News TV hakane ka jinghikai shapang ka Jingpynbaptis ka jinghikai shom tanrai shapang ka Jingpynbaptis haka bangila ban pensyaya shibun ki Jingkylli Kiba na ka jingmut jong ki parabangeit ki jongi bat ki parlok yarap begini ki baroh ko try kira kinang penjanai ban penjeliu shu ya ka jing sothu ka jongi shapang ka Jingpynbaptis bad yarap bengi ko try bengin khmi halor baroh ya ka jingedei ka ban jan jongi bat me bengin yo ban yasyllok bat me bengin yo ban jeliu ka jingedei jongi bat me ya igo ime ko try mi so jingduwai jongi kyrkhu ki Bynta ki badang sa jongi ka program ni pan ni dam ngo ni pediang haga kerteng ke jong try bat unong penim jongi U Jesus Christ. Amen.